khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Baitlang Pohsngap, uwei na ki riew rangbah na ka thaiñ West Jaintia Hills, uba ju mih shakhmat ban ïashim bynta ha kaban ïakhun ïa ki election MDC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ki snem kiba kham mynshuwa. Mynta ka kynti u la mih biang shakhmat ban pynshai paidbah halor ka thong bad ka nongrim jong u, haba u ïeng ban ïakhun biang sa shisien ha ka election MDC kaban long shen na ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat shapoh ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka JHADC. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 12 tarik u Naiwieng 2024 ha Shillong Press Club, na ka liang u Bah Pohsngap u la pynpaw ba watla u la khlem ïoh ïa ka tiket MDC na ka seng Voice of the People Party ruh na ka bynta ban ïakhun ïa ka election MDC na ka Jowai South Constituency, hynrei u la rai ban ïeng kum u kyrtong shimet bad un ïakhun beit ha kane ka election lada ki paidbah ki ibit ban jied ïa u kum u nongmihkhmat. Shuh shuh u la ong ruh ba ka jylla kam don ka jingïohnong khamtam lada phai khmat sha ki bynta jong ka Jaintia Hills. Hooid, ka long ka jingsngewkmen lyngba ka jingwan jong ki karkhana ha ki thaiñ East Jaintia Hills, bad lada phai lei lei ha kaba ïadei bad ka jingïohnong jong ka council, lada ïanujor bha, dang heh tulop uba trei ha ki karkhana pynmih khyndew bilat ban ïa ka jingïohnong ka District Council, la ka long ha ka shi bnai ne ka shi snem ruh. Bad u la ong ba lada dei ba ki nongïalam ka jylla ki ïohi jngai ka jingdon jong ki phra khyndai tylli ki karkhana shna khyndew bilat bad ki ban dang mih ruh, kan long ka jingïohnong kaba khraw bha ïa ka District Council. Namar kawei ka karkhana ka pynmih da ki phew hajar bad da ki lak tylli ki byrni. Bad lada ki nongmihkhmat ki shim tang 10 tyngka na kawei kawei ka byrni ruh, kan long ka jingïohnong kaba khraw bha ïa ka council. Ha kajuh ka por, Bah Pohsngap u la kyntu ruh ïa ki briew jong ka Jowai South Constituency ba kin phai khmat sha u, bad u la kular ruh ba ma u u dei uta u briew jong ka constituency uba ka lah ban shaniah, bad u la kyrpad ruh ïa ki ba kin ai ka jingkyrshan ïa u, bad u kloi ruh ban bah ïa ka lyngkor jong ka lawei ka jaitbynriew. Bad u la ong ruh ba lada ki briew jong ka Jowai South ki kwah ban ailad ïa u kum u riew rangbah uba la pan bun sien ka jingkyrshan na ki, ki lah ban wan wad ïa u. Ha kane ka por nga ai khublei, nga sngew ban ai khublei phi baroh kum ki para doh para snam ban ïoh ban ïakynduh ha kane ka por. Khamtam nga ai khublei mo, ngim lah ban len jingshisha, nga ai khublei phi ki press ki media. Nga i ka jingshah shitom la ka jong ka bynta, phi trei shitom ban pynïoh ha ngi ïa ki khubor, ïa ki jingtip ha ka ri jong ngi bad kylleng sawdong jong ka pyrthei. Te ha kane ka por ka kyrteng jong nga dei ma Baitlang Pohsngap. Baitlang Pohsngap, nga sngewbha ban ong ha kane ka por, sngewbha ban, ngam kwah ban thut kyrpang spelling ka kyrteng jong nga. Ha Jaintia ngi ong Bait mo, Khasi ong Bait. Sngewbha ban thoh bha, BAITLANG POHSNGAP, Sngap. Ka kyrteng jong nga dei ma Baitlang Pohsngap, u ban ka shnong Khimusniang, Jowai. Te na ka bynta ka ïap ka im ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ha kajuh ka por, kum u briew uba la pyrshang ha i bor barit ban trei ïa ka kam jong ki paidbah na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ha ki phew snem kiba la leit noh. Bad hooid, kum u briew uba la don bynta ha ki kam saiñ hima sima, kaba ngi ong ka politics, ha ki phew snem kiba la leit noh, nga lah ban ong ka jingïaid lynti nga la sdang naduh 2009, 2014 bad haduh 2019. Nga la pyrshang ban contest election MDC. Te ngam shym la poi ha ka thong. Hynrei kaei kaba nga sngew tynnat lane nga sngewkmen ban ïathuh ha kane ka por ka dei, ka khubor ka dei ba nga ïaid da ka lynti jong ka jingkhuid. Nga ïaid da ka lynti da ka jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngewthuh ba ka jaitbynriew ka donkam ïa ki briew kiban ai ka jingshakri hok naduh ka dohnud bad ka mynsiem. Ki briew kiba don ka vision. Dei namar kata ka daw, ha kane mynta nga kwah ban ïathuh ha kane ka por, nga la pyrkhat biang ban ïa aireng ha kane ka election MDC kaban sa wan. Nga la pyrshang ban, nga la rung ha ka party VPP shuwa ka election MP. Te kum u briew ba don ka jingthrang ban ai, ban contest election, ban ai ka jingshakri ïa ka ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga la apply ka ticket na ka party VPP. Bad kum u briew kumba nga la ïathuh, nga ïaid ïa ka lynti kumba ki ong ka clean politics. Nga ïaid man ki platform ha kaba ïaleh election ha ka MDC kaban ha ka snem ka, ha kane ka san snem kaba la dep. Ha man ki platform nga kren, nga pyrshah ïa ka bor jong ka spah. Nga ong ka bamsap ka sdang naduh ka khyllipmat ba ai pisa ki candidate. Ba ki nongthep vote ki shim pisa, ka bamsap u tynrai jong ka jingtroiñ ka ri bad ka jaitbynriew ka dei na me. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa kane ka khubor sha ka ri bad ka jaitbynriew ba ïohsngew ïa kane ka khubor ba kren mynta. Ka bamsap ka sdang hangne bad ka jingtroiñ jong ka ri jong ngi dei hangne. Namar kata ka daw, da ka jingkhmih lynti haba nga apply ka ticket na ka party VPP, nga khmih lynti, nga la angnud ba ka party kan consider ïa nga kum u briew ba la ïar, kum u briew ba la ïaw, ba la ïar ka jingpyrkhat, ba la rangbah, ba la experience ban shah ai ka jingshakri kam paidbah. Bad nga sngew ba kum u briew ba la trei ki kam ha ki imlang sahlang, bad kum u briew ba ïaid ïa ka lynti ka jingkhuid, nga khmih lynti ban ïoh ticket. Hynrei ngan ong kumno, ngam shym la ïoh ticket na ka party VPP. Hynrei kaei nga kwah ban ong ha kane ka por, hadien ba ngam shym la ïoh ticket na ka VPP, nga shong pyrkhat. Nga pyrkhat ha kine ki sngi naduh ba katu, lada ngam bakla 29 tarik la pynbna. Naduh tu ka khyllipmat ngam ïoh thiah ïoh shong, nga la pyrkhat. Ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka khia na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ba nga sngewthuh da ka dohnud kaba khuid, ka ri ka donkam ïa nga, nga ruh nga donkam ïa ka ri. Tad haduh ba ngam lah shah shuh, ngam banse, nga wan ha kane ka por ban ong, ban pynbna ba ka jingbym ïoh ticket jong nga ha kane ka election MDC kaban wan na ka party VPP kam dei kaba kut jong ka jingïaid lynti. Hynrei ka dei ka jingsdang jong ka jingïaleh. Nga sngewthuh ba ka rai kaba khadduh ka dei hi ka jong paidbah. Bad kawei nga sngewthuh ba lada tang namar ba ngam ïoh ticket na ka party VPP ngan sangeh noh, ha nga shimet nga sngew nga dei u briew bym don jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngam tip ha ka jingdei kane ka jingrai jong ka party VPP na bynta kane ka ticket na ka Jowai South constituency. Jowai South constituency. Hato ka la leh research ne em katkum ka jingtwad jingmut jong nga ha man la ki shnong kiba don hapoh constituency Jowai South? Kim shym la ïoh kano kano ka consensus. Ngam tip ïa kata. La ka long kaba bha ne kaba sniew, ngim lah ban ong ïa kata. Ngam lah ban kynnoh ne ngam lah ban ong ei ka shong ka party. Lada ka leh research ne em halor kane ka bynta. Katkum ka jingsngew jong nga, ka la duh ban ai ka rai ïa uno uban ai ka ticket, nga sngew dei ban da twad jingmut na ki paidbah. Voice of the People Party. Ka la dei ban twad jingmut na ki paidbah. Ka shi nga la twad jingmut, ba bun kim shym la tip ïa kane. Nga la leh beit da ka State Election Committee Central jong ka. Ka jaitbynriew jong ngi, ka jaitbynriew ba la pait lem. Lada phin peit ïa ki baroh ki area, na dong sha dong nai da ñiew nai da kren kiei kiei. Ngi i ka jingpait lem kaba shongkai nang hiar nang hiar arsut. Te i nga kawei kaba donkam bha lada ki paidbah ba don burom jong ka Jowai South constituency ki pynjop ïa nga ba ngan phai khmat sha ka influx kaba ki ong kata ka jingwan rung ka thlep jong ki briew kaba nabar. Ka jingïohi jong nga kane ka long kum ka ïing ka bym don jingkhang jingker shuh. Nga ïohi phi sngewthuh ba ka ïing ka bym don jingkhang jingker lah ban rung ban mih katba mon ki briew. Lah ban rung mano mano. Ka i nga i ka ri jong ngi ka long kumta. Ka don ka jingma. Ha jingshisha ngi don ka District Council kaba long special status ngi lah ban. District Council ka lah ban ïada ïa ngi. Hynrei kane kam shym na ka liang ka sorkar kam shym la peit khmat. Te nga na ka liang jong nga, lada ki paidbah ki ai nga ka lad ïa kane ka bynta, ngan ym ailad, ngin ym ailad haba ki rung ki mih da ka lynti. Te kaba ar ngan peit ha jingïadei bad u pud u sam, boundary jong ka state jong ngi haduh mynta dang long lyngkar. Nga sngewsih ban ong ba ngi don ki nongïalam haduh mynta kiba bun ki nongïalam ki bym don ka jingsngewkhia halor u pud u sam. Da ki phew kilometer ngi la duh ïa u pud u sam. Ha ki nongïalam ki jong ngi haduh mynta ngi lah ban ong duh bad mynsiem briew, duh bad jaka. Hynrei ngan ong ïa phi, lada ngi don ki nongïalam kiban sacrifice na bynta u paidbah, wat tang shi ngin ym duh ïa ka jaka. Nga sngewthuh ba haba kren kata, phi, nga sngewthuh ba ïa ka dor ba ki paidbah ki la pynshet ïa ka kam. Nga sngewthuh ba ïa kata. Shuh shuh na ka liang ban pynkhlaiñ kaba kongsan, ka dei kane kawei ba kongsan ban pynkhlaiñ ïa ka JHADC. Kane ruh ngi i ka JHADC, KHADC mo, ki District Council ngi nang tlot bor, nang tlot, nang tlot. Kane ngin phai khmat bha, ngin wad ki lad ki lynti kumno ban pynkhlaiñ ïa ki District Council. Ba ngi tip kane ka dei ba ka sorkar India ka la ai kyrpang ïa ngi ba ka dei, ba ka ïohi ba kine ki ïa ngi mo ban ai da kane is a part of constitution ïa ka India. Namar ïa ka Sixth Schedule. Kin ai ïa ngi kane kan long ka lad jingïada. Lada kim ai, ngan ong ïa phi, lada ngin weng ïa ka Sixth Schedule tang 5 snem, tang 5 snem dei, ngin buh sharud ngin weng. Hadien 5 snem ngi la shu per kum ki sla dieng ha ka um. La shu per. Wat la don ka JHADC hynrei haduh mynta ki influx nang jur jur kiei kiei. Ba ktah ban ïa ka ri bajainbynriew. Bad sa kawei ka bynta, lada ki paid nongkyrshan ba don burom jong ka Jowai South constituency ki ai nga ka lad, kawei kaba nga isih tam ka dei ka bamsap. Ka wan nangno, ka jia nangno, kaba nga ong ïa phi, ka bamsap hi ka dei tynrai jong ka. Dei ka por ba ïaleh election ki ai pisa, ki shim pisa. Kane ruh kawei ngan phai khmat bha. Namar nga tip nga don ka bor. I have the willpower to stop it. Namar balei? Nga ïaleh ngam bam, nga nud ban ong ïa kawei. Lym kumta, ka court lane ka aiñ kan shim la ka jong ka lynti. Kaba pynlong ïa nga ban wan hangne ka dei kata, kim don unit, kim don circle. Kata kaba pynshai ïa nga haba nga twad jingmut, hato ki la leh research ne em? Ym shym don kata. Ym don. Dei namar kata nga wan hangne. Te nga lap hi ba dei kumta hi. Ym don unit, ym don circle. Te jingpan tiket shu phi thoh shu. Sorry. So, secretary jong ka State Election Committee jong ka VPP, Doctor London. Nga ai kti Bah Ardent. Doctor London. Ka jait nga ma ha. Dei u secretary jong ka State Election Committee VPP. Ram ïoh i wei i bah nangtei na i shabar sha Jowai. Ka don ki shnong kiba ha poh Jowai constituency. Nangtei Mustem. Kyrteng lada ma khlai, Batlang Talang. Ïa Batlang Talang. Hato ka nga pyrkhat kane namar bym don ki circle unit. Katkum ki jingtwad jingmut jong nga, kim shym la leh ka consensus, kim la twad jingmut. Ki lah ban buh ki observer. Namar ka observer ki long kumno? Bad ha ka shnong ba nga don, dei, ngam lah ban ong 100%, 100% ba kyrshan ïa nga. La jia ba kylli da wa ba kyrshan ïa nga, ki bun ki party te. Lada ngi leh la kumno kumno kan lait ka vote katto katne. Ïa kata ym lah ban mo. Namar ba ngi sha kham long sor ha Jowai te ngim ju leh ïa kata ka rai shnong, ju leh kita ki. Hynrei lehse kin shu kylli kumta, tang kumta. Hynrei lada don ki unit circle, hanjin da la hun ka kut kong kata. Te kata nga ong hi kaba kut hi kaba kongsan ka dei kane, kaba pynlong nga ban wan hangne. Kaba kongsan dei kane phi. Kam dei than ïa kata to nga shu kwah ban ong kumta, kata ka dei kaei kaei nga shu kwah ban lehse ka lesson na ka party VPP ba kam dei ban leh kane. Te ban twad jingmut dei ban don ki circle unit. Te hangne kaba kongsan hi ka dei kaba ka mynsiem ka ding ka meh phi. Ma khamtam ngi ka rta la ïa la ka jingshakri ka paidbah ha ri Jaintia la mih thoh ïa phi naduh 1987. Kum uwei na ki JSU ha ka leadership jong Ma Karlan Rymbai bad i Bah Bun Lyngdoh ha kata ka por, 1987. Nga dang shong klas 9. Ter ter. Ïathuh ïa phi nga la duh, nga la apply tiket Congress ha kata ka por long, nga ong beit ngam shym la ïoh ha kata ka por, ba don ruh uwei na shnong jong ngi u leh na NCP. Te nga pyrkhat ngan sa peit. 2014, 2014 ruh nga pyrkhat ban ïaleh peit. Ka jia katu ka delimitation constituency. Nga shim na ïa ka issue, katu ka issue ba nga shim khia ba. Nga la ïaid ter ter ba da shu ka ïing bishar ba don burom. Nga la ïaid sha u governor ïa wan ïakynduh. Kam long ïa. Te ka la ïaid beit ka ban ïaid ka new delimitation constituency. Ka election sa tang shi bnai. Te hangtu nga shim shitom namar ki shnong ki la, ki shnong ba thymmai suba. Phi tip ba ri Jaintia jong ngi, phi tip ba ri Jaintia jong ngi, merely, barely Manipur. Nga tip 2009 ngam poi. Nga tip. Tangba nga sngewkmen. Lada nga rem mynta, ïoh result 10 baje, 11, 12 baje, janmiet nga la mih. Balei? Nga ïaid ïa ki jong ka jingkhuid. Kum u briew ïaid ka principle, ngam ju khuslai. Ngi khlem leh kaba bakla, ngi khlem ai kiad, ngi khlem ai um, ngi khlem ai boycott, ngi khlem siew pisa ïano ïano ban thep vote. Te ngi suk ngi kmen ka mynsiem. Wat la ngi rem, ngi don ka nongrim kaba skhem. Phi leh ka party ba? Ka last election ngi leh ka Congress. Congress. Kumno shuwa phi join sha VPP ruh phi dei Congress? Kane, ta, ta. Hai. Ta. Shuwa ban join sha VPP, shuwa phi join sha Congress. Nangta, ïa dei tu. Sngap sngap kita ni issue. Sa shai ma. Nga ïaleh Congress party, ngam shym poi tang namar ngi, nga ïaleh ban pyrshah ïa kumba nga ong ïa phi ne. Khlem ai, kam dei ban ai pisa, nga kren pisa ko beit, namar nga ai pisa, ngam lah ban shukri. Tang ngam lah. Ban bun kiei kiei ïa kren ta. Mo, criteria ta ïa kren bun kiei kiei. Last election phi wan wan. Ngan kren sha baroh kiba ïohsngew, khamtam na bynta ka Jowai South constituency. Ka ri jong ngi ka don ka jingpait deng kaba khraw. Hangno ki khun samla kynthei sha. Hangno phi don? To kyndit bynriew. Nga don hangne u briew ba phi lah ban shaniah. Nga kular ïa phi ba phi lah ban shaniah. Ai ka kti kamon kadiang jong phi. Ai ka jingkyrshan jong phi. Ba ngan shim ïa kane ka lyngkor ban ai phi ka jingkmen na bynta ka lawei ka ri bad ka jaitbynriew. Ngan ai jingshakri kat kaba nga lah. Ka khubor ba ngan shuwa ba ngan pynkut. South constituency. Ki riew rangbah, ki longkmie, ki khun samla jong ka constituency bad ka ri ka jaitbynriew. Lada phi ibit ïa nga ban ai ïa kane ka lyngkor. Lada phi ibit ïa nga ba phin ong to ngin test ïa une u briew shisien ba la pan la katno sien. Wad ïa nga, nga ruh ngan wad ïa phi, ngin sa ïakynduh ban pyndep ïa ka vision kaba nga don, ka vision kaba khraw na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ngeit ba U Blei un ïoh ban kyrkhu kine ki ktien ba nga kren. Nga wan ïa ka jingduwai naduh ïing. Nga duwai ïa U Blei. Nga ong Trai, kaei kaba nga don ha ka mynsiem ngan kren. Bad nga ngeit ba U Blei u kren ha ka mynsiem nga ban pynpaw ïa ki ktien. Ai bapher bapher ha ka ri, ha ka state jong ngi. Kine ruh ha ki don ha ka jylla ka jong ngi. Ngim i ba ka jylla ka jong ngi ka don ka jingïohnong. Lada ngi phai khmat kum ha Jaintia mo, East Jaintia jong ngi. Da kaba burom ïa ki nongshong shnong kiba don kita ki factory, cement factory ha East Jaintia. Ngim ong ïa, ngi sngewkmen ba kita ki shnong ki longbriew manbriew ki ïoh ka jingmyntoi namar kine ki cement factory. Hynrei ngi kwah ba ban ong ha kane ka por ba haei kata ka jingïohnong ngin ong lada ïa ka District Council. Nga la twad jingtip. Dang heh tulop uto u nongtrei jong ka cement factory ban ïa ka jingïoh jong ka District Council. Lada pynkheiñ da ka bai bnai lane pynkheiñ shisien shisnem. Haduh kata. Te ka mut aïu haba ka District Council dei ma ka ka trai khyndew ngi lah ban ong. Bad hynrei kaba sngewsih ba ha ka jingmut jingpyrkhat jong ka ri, ka sorkar jong ngi kam don ei ei. Lada ki nongïalam ka jong ngi ki i jngai tang na kane ka cement factory phra khyndai tylli kin sa mih shuh shuh ma i Kan dei ka jingïohnong kaba khraw da ka council. Haba da ki hajar, da ki lak shi sngi, kawei ka factory ka pynmih byrni, la nga shu kylli. Nga twad, da ki hajar, da ki phew hajar, da ki lak byrni, lada ki nongmihkhmat jong ngi ki shim tang 10 tyngka shi byrni dei. Ka jingïohnong ïa ka District Council, na ka bynta ka District Council kaba shu ïa. Ha ka jingïaid lynti ka UDP ka kular ïa nga ban ai tiket ban kyrshan ïa u MLA jong ka, un kyrshan ïa nga ha kane ka MDC ward. Kane ka jia noh, u long noh ïa ki party kim long ïa shuh te. Te bun ki paidbah ki ong nga join na ka VPP. Ïa, join te ba khlem shim kam ïa shu long. Join. Te da kaba burom ïa phi, dei ban clear bha ïa kane mo. Ngam shim ïa ka bor na lade. Kane ngan pynshai ïa ka paidbah. Da kaba burom ïa ki nongkyrshan jong ka Jowai South constituency. Lada ki ai nga ka lad, nga kloi ban shim ïa ka lyngkor. Ka dei kata. Ma ki ruh lada ki ibit ïa nga, kin wad ïa nga, nga ruh ngan wad ïa ki. Nga kren kata da kaba shai bha. Kam mut ba ngan rai mynta, ngan ïaid beit kum independent candidate. Ka long ka jingïatreilang mo. Kaba donkam ngi dei ban jingïatreilang. Te kane ka por ngan, te ngan pyni mo, kine ki ïa ki. Phi, ha JHADC. Ka long kam kai phi, long ham da ïa, leh rai. Sir rai. Ban peit, phin peit ïa ka JHADC ne. Phin peit right from the entrance. Shuwa phin ym don image, ym don ïa. Ka dok te ka dignity jong ka. Phi ka dei ka District Council ka dei ka waitlam te. Ka dei ka step back te ka ri ka jong. Hynrei lada ki nongmihkhmat jong ngi, MDC jong ngi, tang ba dok tulop ruh.